Prolog ngadon mentahang ne ha Wak Rilang, ha Southwest Kasils District. Teya kane kajaka ki khot ka krok ur chaungai. Kawai na ki krok mau kabajrong tam ngilak banong ha Southwest Kasils District. Baik kane kampau like no sa tang ha kepor liur por bahe bah kapau Baca duk syati Don te kane kadai kawai na ki krok ka bajrong bha bat kane kadai ru kawai na ki jaka ka baai jakari ya ki dokha na kajing penjot jong ukun benriu kane ka jaka ladau briu penjot katno ya kawa ia ka ya ki do wa haki portelang te namar baki do kiyok ban ri tengen hapok jong kane ka krem kane ka krok te ha ka por liur ndala heslap ki do kimi biang nang ne bat kumta ya kane ka jaka kam jenjar banong bat penjot ya ki do wa hapok wa rilang. Bat kalong ru kaba pela hang ne ba udon uwei umau uba kadur jong ulong tek kum ubriu ba syong ek baik hang to piyo i katu kadur jong ubriu ba syong ek bat utu ek yang to ya kane kidon kibriu ki bakot ka senrang lun ek bat don ru ki boong umau jing syong lane umau syong ek une ulong tek kum ka dur jing syong jong ubriu angkat bat uek kulai sibun.